Kani ga All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nongti walang. Kimar ki bakong san jong ka khubor mata ka stem. Umantri rang bado kari Narendra Modi ong baga India kalashim ye ka sen jam ka barat ba ban penong ila die ka ri ka bashanya ha ka bor la jong ha ka liang ka jinge dari. Ya ki surok kali baro ha surok ba ki badon ya ki jaka lum khajna la penbna kum ki fast tag lane nadu minnin kasngi. Ham Mizoram ka jingthap vote ban jet economic hima thamai shaka Aizol Municipal Corporation EMC kelas sedang nadu kapor nyau baji menta ka step bat an penkut akapor sau baji janmen. Kinja ka sor sulong min kasngi na marbasange ya ki kali kamai bat baduna ya ki kali jong ki briushment. Ki kubor ki babnia. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ong baka India kalashim ya ka senjam ka barat ba ban penong ila di ka ri ka basanya ha ka bor la jong ha ka liang ka jinge dari. Menteri Rang Badu ula airu ya ka Arjun Main Battle Tank MK-1A ka balashna hi India shaki shipai ring ka jong ka ri. Lashna bat penmi eka da ka Combat Vehicles Research and Development Establishment jong ka Defense Research and Development Organization DRDO. Umudi ong baya kateka tup turthma balashna Tamil Nadu an sapadan kam hakabenta bashatay jongkari ban pensingan ya kari uong bakanega de kadak apa penpau ya ka jingya tali hakari ya barok ki surok kali ha surok ba ki badan ya ki jaka lum khajna la penbana kum ki fast tag lane nadu minnin kasngi katna road transport dot highway ka ong ba la le ya kani da ka jingthmuan pelat na ka jingsiu pisada ka kotingka Kanyarap ruban pendunai ke jing pelut por ha ka ba ap ya la ka pali siu pisah ha surak kan pendunai ke jing pelut penyang kali bat ban kham suk kalet kawan. Kat kum ke National Highway Fee Rules 8000 pra kinu ki kali ki bam pendat ya ka fast tag ni ki ba pendat ya ka fast tag ka bam biang kin hap an siu khajna arsha na ka dor ka balabu. Ya ka hukum man pendat fast tag hakikali ki bayat haki surok ba la ai nadu ka shitarik ukula lingkot 8000 arpwe. Chief Secretary jong ka Meghalaya MS Rao da ka jing sanran lang jong Director ka SINRD USC Sadhu Joint Secretary Disaster Management DD Shira ka Joint Secretary GAD ka HDB Sangma ka Lecha West Khasi Hills District Minnin kasngi banyashim menta ha ka jingelang ka balalong ha kamra jingelang jong ka office trikam UDC Hanongstone ka jingthmu ko kongsan jong ka tei ka jinglet jong ki officer rangba ka sarkar sa West Khasi Hills District Minnin kasngi ka long banet khmi ya ka jingya jong ka tre ka ta ka papentre hapo jong ki scheme ka sarkar pedeng kum ka Jal Jeevan Mission JJM ka jingpundong kerteng Aadhaar ka scheme PMAYG DRDA PMAYU bat kiwe. Chief Secretary berkakan hon jung kilalet khmiru ya ka Urban Water Supply Scheme ha Nongjalli West Khasi Hills District. Ki pulit jong ka Meghalaya da ka jinga trelang ba ka Cyber Peace Foundation CPF min kasngi kila pli perdaya ka Cyber Peace Awareness Campaign ka man ni Shibn Island ter. Kajing temu ka bakong san jong kani ka program ay jing hikay pat ba kalong man kentiu ya kajing ay jing ya dai ki pat ba nakakam thok kam syukur ling ba ka internet kan don kajing wat banyak ban tip ha ka bakum kanu ki pot ba ki briu ki mat ya kajing syak berngam berset ha ka internet bat haduk kat no ki sngo thu ban penon kam ya kani kajing start jong ka juk ka pamenta Director Operations and Strategy jong ka Cyber Peace Foundation Upurnendu Singh Kama shwa ulala penlong ya ka bakum kini ka program berkipulit jong ka Telangana, Andhra Pradesh, Assam, Punjab, Mizoram bat ka South Delhi. Kipulit ka Meghalaya ki sngudap buram banyo e trelang bat ka Cyber Peace Foundation na kabenta ka jingthmu ka bakarpang. Kini ka khubor ka wanshipi na ka All India Radio Shillong. Lai tali kijing melian bangi barong ide ban buat perkhing banyada bat ban lai na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat shentur. Penjengai iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang banilai persya ya kijing pang COVID-19.
Kani ke All India Radio Shillong ke bawan lam shapi ke khubor. Ka jingilap election ka baklut bha ha ka bay day ka jingjit nong mikmat thamai shaka Aizol Municipal Corporation AMC ka bakdop khat khandai ngut ki dekhon kala poi shaka bakut minsi ublei ha ka baro ki seng ki bayakun ha ka te ki election ki la penpau ka jing skung scam bakin yo ka jingjam ka jing thap vote ka long menta ka sngi bat kala sedang na ka por nyo beje min step bat an pen kut ha ka por sau beje janmin an penan kam da ki kor thap vote EVM ka jinge khun ka bakham juat ka long hapdeng ka seng Mizo National Front MNF Zoram People's Movement ZPM bat ka seng Congress ka seng BJP ka lapan banai ki kerteng jong ki kertong ki banya khun ha ki election chiteng samai na Assam sha ka yeng darbar thawai Rajya Sabha bat sha ka State Legislative Council jong ka Telangana ka BJP ka rai ban penyeng ya ubiswajit daimeri kum kertong sha ka yeng darbar thawai Rajya Sabha na Assam but you are Ramchandra Rao but Gujula Premender Reddy kum ki kertong banya khun sha ka Telangana State Legislative Council ka sor shilong kala kenjab ha menin ka sngi na marbon ni ki kali kem shimla ya ki surok jong ka sor na mar ka jing sange jong ki kali kamai par ka jing duna jong ka jing ya ki kali pajba wala ka ta ki kali jong ka Shillong Public Transport Service SPTS ki ya hangmi hangtai da ka jing khang ki kali kamai mentala khat arsngi kinong lit nong wan kim dan na da ka moy pan lat na ka basuya da ka kejat shadu ki jaka tre bat shaki we ki kam ki jam ki office jong ki ka sarkar pedeng ba ka sarkar jila ki play kum bajulong wala kata kala don ka jingthut ha ka jingwan jong ki shakri sarkar namar bambyang kali palat phrapu ar lak phrapu san hajar mur ki briyo ki yo ya ka dawai da na ka jingpang COVID-19 ha ka lengari tat hadu menta katna jong ka ko ka khya ka sarkar India ka pantip ba menhin ka sngi hadu palat ar phoi hajar mur ki briyo ki yo ya ka te ki dawai ka Meghalaya Milk Mission kalapan iya ki dakishen ba kala manang kiyo shisho ha ka jing penmi ya bon jat ki jing bam ki bashna na ka dut ha ka ni ka jila nalu ka jing la ban ai kam ai jam ki samla ka jila hado ka jing pli la shisho ki nong ri jing ri ki pham ri ya ki masi ai dut ki long ka sakhi ban pen iya ka nuksa ka ba bha ha ki lat yo kam yo jam Managing Director Jong ka Meghalaya Cooperative Milk Union uba LS Shangpliang Ong ba ka jingpen mi iki marbam basna na kadut kadang long khulung bha ha kani ka jila handai bon ni kinong rap ki pen pau bagi sultanat bat dan jingkermen ha ka kam ri masi aidun ulai thoru ba ka jingda wadut ha Meghalaya kala nang jur shu hadien jong ka pakhang dam ni ka lockdown ha uni usnem bala dem bat kadan karhai ka lat ban kan tiu shu ya ka jingpen mi dut ha ka jila Meghalaya ka sarkar India ka ong ba kumba khandai fuar lak ngot kinong rep jong kari kila yo jingmentoy na ka Kharif Marketing Season Procurement Operation KMSPO lani ka dor bak sarkar ka siyo shi kinong rep ki badi ki marbam ki bakongsan katanat ka bakmi ik rep ka riang ka pentip bakat kum ka scheme MSP ka sarkar ka yai thiet iki marbam ha ka dor ka babyang ban penmentoy kinong rep ka sarkar ka dep thiet pala lai lak khandai 1000 ton udai muk udai urat usana badam bat urembai kabala penmentoy ya palat silak ndri hunyo hajar ngut kinong rem Menteri Ramba ka Manipur N Biren Singh menin ka singi ula penbena bagi nong di madan ki badai ki kinthai kin lat na ka jing siu ya ka bai license di jing di menta usnem ka sarkar ka shim ya ketika rai hadien ba kala shong perkhat ya ki jing ye bagi kinthai badai jing di hamadan ki kendo man la ka singi ha ka por khlam COVID-19 ha ka ba bon ki yo ki hat ki la khang la jan hisnem Menteri Ramba ulo ong ba ya ki yo ki hat jong ki lakhang na du ka arphoi tarik ur ber 1000 arpho tat hadu menta banyada na ka jing saphyang jung ka khlam ula bandap shisho da ka boong ba ka sarkar kala yo jing job ha ka jing persang jung ka bante la kam ya ka jing saphyang jung ka khlam bat kala la ban palat yem ya shibun ki mensim ki bokordor ula batharu ya ka tanat ki kampan roi hasor ban ai ki pla bret jakhlia khnang ki nong di jhur kin lum ya ki jhur put ha ki te ki pla Kato kani ka khubor kalakot baklawan shpina ka All India Radio Shillong. Sngo bhawan apan manta se ka program ka banbon.